Kor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ubah kit warlang nong rem bulong ru menteri snong bujudan bentaru hakasan perthai ulakop ba umting satya yagi jinet ujo jong gahnyo trap integrated territorial organization Shaka Khasi Hills Autonomous District Council hagabe dei ba kajingdan jong kinong sinsha snong hapo upur usam jong ka Southwest Khasi Hills District kibia krisum haga jili jong ka san perthai ubah nong rem ulong Basua bu unisha ajid kum menteri snong jaga snong rang thong uladan lupa hakasan perthai la bon snam pat kumu breu baju sngo tenan penyakit ya ba ke lingkor hakim lang kasalang ulap diang sngo bha ke jintorwa jong ki pai ba ngaladon bentah haka politics la slam ba nadu kisnam ar hajar lai ngalalong aktif haka politics ka snong rang thong bat ki pai ba jong snong rang thong barok ki tip hai kata bat yanga legit menteri haus nam ar hajar arpong daki pajba jong kasnong thong kite bahaya kata tinggal along menteri jong kasnong ngala train nam ta kasnong bat habang ngala sajit ku menteri jong kasnong nengkong ke ka banga perkhat namar bangala long ukpa jong kasnong kamar nengkong ka banga de banle hasnong la jong kalong banganom ya sya liang politics ya kanu political party bat ngala le si saja kata ngan supen kan mau khandiat ba kum menteri jong kasnong menta bat mensua bangade tang nung yalam jong political party hang ni hayeng jonga pinui kalama ka ba he tam hak itu kipor kalama jong kata ka political party ka bangangan hanre hadin bangalalong ku menteri jong snong ngam juwa lama syu hayeng jonga ngamar ngalarai bah bangalalai ku pa jong snong ngari ku pa jong baro ki pajba jong snong jonga number 1 number 2 baro ki political party ki badon hang ni po snong jonga ru kide ki khon snong khon tau jonga tiya kata kamenta ngai hagi pajba jong snong jonga lada ki pajba jong snong jonga ki ong bangla jule politics ngleju ya politics ya kanu keseng balang kadai ka kamram jong kinong snong jonga kiban ujor ya kata ngam saliaban ujor to hito nomor hito kunde budget yang aban long kung menteri jong snong kata kadai banga kwa ban jubab ya kan ka jingkeli ke jong phi te ka babut nang ta pade ka long ba hakabangas pediang ya kasanat hadin malah sajid ku menteri jong snong pediang ya kasanat na kaliang jong usim te haka kendon ka baar jong kasanat la kedau syai ba unu menteri jong ka snong la urang ba snong dei ban yasha liang politics ya kanu ka political party hapo ka jurisdiction jong ka snong ka jong kamut ngalabut ya kata ngan itu ya pi ba habawan kan political party hang ne po snong rang thong ajulong chairman dawan ka NPP ngade tang chairman dawan ka UDP ngade chairman dawan ka WPP ngade chairman dawan ka no political party ngade chairman ba peniat la kikot yang abantan ngam ju kentai lada ngam like ru ngaju pha ya usketri la nei ki khot executive dorbar banyadon hakibakum kita ki jingala te kata ka ti ka stan ke jonga banga ko ngu ya ka jing tha ka kendon ke badon hakasanat banga yo pediang no sim dena kata kadau hapo snong kadika kamram no kinong snong ki khot jong dorbar snong rang thong ban ong bangale politics ne em yanu hapo snong ngam salia ya ka jing keno jong ki we ki madia keno kan ba keno ngam la ban khang e kata di halor kata ka jing keno ngai ka jing start jong ka district council kai bakin tha yo sim la ne kai ka bo usim unsim action yang halor jong kata tinga pade nga yeng be halor kanong rem ka baki pajba ki lajit bat ngan yai peteng ku menteri jong snong kat baki pajba ki dang ibet kada kalawan sisa kata ka jing bomon su inga ban long menteri dei tangki pajba jong snong rang thong bat ngalong balak loy lada hakno no por ki ong nga ma kal dei ka por nga man song thaj no ngam don jing halor Pin riu squat ya các tiên là dòng pin đâm cam ya ka bakan kiyo các tiên khasi các tiên là dòng ai kan roi kan pa Ngidon ki kentien la jong Beleipat puri bat penduk yala ka ketien la jong Kum kan nuksa ka kentien barikor kamut arts haka ketien pareng Ka kentien lari tipat kamut culture Kumta ya ka arts and culture ngiyo da ka ketien khasi barikor bat lari ti ki balong ru ki kentien ban kerteng khon ubarikor ka lari ti lap
penmi dah kapati CCTV naga mentaka jing mentoi upat ba